Kakasi Students Union nek KSU kadang yai beteng ban khenrai ki nong bala barjula ki buan bala hapo kan ke jula ne ke jing tumu KSU kadai ne mar ka jing bom la pan trekam ka sarkar jula ya ka work permit bat ka MRSSA bat kumjuru ka jing sa teng ban yo ya ILP hapo kan ke jula ha kan ke jing khenra work permit jong KSU nong thmai circle kalap bahadu shispa khandai puwengut ki barjula ki bombeng ki kot jing pensisha bat markum ta ka seng kala pensenge no mardor ki jing trekam jong ki barjula bat ka seng kala phalet phai no yeki baro Hanut kepat apa sendirinya? Aku senang lagi. Tapos, sound usang. Babo kayo na maksudin mo. Pak sosial media kan Hah? Hah? Hei, balik mo. Ada chat tuh. Ilawan ban checking ya borok ki caka ki badi ki construct akan ka area kecong ka kisu nang kema circle ni na kalian kecong ka kisu nang kema circle ni lalap sibun ki barjela ki belawan ban 13 akan ka caka ki bangi lalap akan ki singi bangi layu ban total kilong sispa khandai puwengut te kini ki borok kilong ki ba na kalian sarkar kamsim khia bat kamsim dan kanu ka cing trekam kaban pentrekam mikamat kaba ngi nakala kaseng ni dawa kum ka LP ban pentrekam no ya ka MRSSA henrai kasurkar hi menta kaya kuman nakapor henrai mentahi ngi nakala kaseng ngi bansing haban simtihi ban haban trehi kakam bat mangin trei tang menta kasien henrai ngin nangyai podin nakapor bat kaseng hi kum ka cutrei kan kam cu song thai nakapor ngin yai trei bat ngin yai don kan te ngai kublai pi baro kit khat ki blai don bentalang kan kisngi te tangkatai kublai sibon KSU cầm du sục thai. KSU cầm du sục thai. We want ILP. Implement MRSSA. Implement MRSSA. March perang. Keluar dari. M Slam. KSU. M Slam. KSU.